Hey, you wait. We will do it the same way. We'll put them. We'll just. มันดากสีหากปอคัดอาร์บจีเอโนพายสงีกวยกำราดกับจุคอดกุมกับตรปอดกับเดกำราดกับยาเสรียมดุรยาอูกุรัตยากลาเลตรงกันเด็ดกันสันหากสกูล Eagles Wing Academy เซดีน้องสตอยน์หากเวนิกิกำราจงติกสกูลบัดลาชูชงขบหากจูกจักาHadin balayu yak ni ki bor penya jang school kila kemno yaka pat kila ra shiyeng jong elda ar thongkhar pat hadin kani kila pente pat chakashnong pat ki bor jong kashnong pat kila khot ki nong trei jong tanat wildlife Strat Forest Department pat IT no shaki pakin le yaka badun kam la ong ban ei kini kamrar kala wan mi omdon betep ndai la sulap ba kadang song ha kendong klem da punthot ikiwei nrei namar badai ka kamra school ha ban kemno yo ja ke ei ka basniu ikibriu ni kimra ong usadar jong snong seitli nong stoi nam kine mujud lah thep non dia selai dai to apsa hadin kata kino hikai kila phone ni ki samla jong sinong toha kene kesngi ka katkum ka jing tip jingi kolong bakane kamrat kala wanrung ha ka kamra kelas jong ka school Eagles Wing ka badan hang ne hasili tedin kata kino hikai lambat katu katni ki brew jong kane ka sinong ki lakem no ye kane kamrat baradin kata ki la khot ye ki samla jong ka sinong banwan sim ye kane kamrat kumta kini samla jong ka sinong klali sim badi keluan bu hang ne hai ka ying jing masar alungdo tedin kata hadin ye ka bamangi kum ki nongalam jong ka sinong ngiyuk sngew ba ka don ka jing yok kyam ki mrat ngilawan page ba thabang lalap te ngila phun bat ngi pentip no ye kane sa ka office jong ka wildlife ba kan wan simti kane kamrat kumta nakaleng jong office ru klam do islam lawan ban simti no ye kane kamrat natak sni